hang ne perlok ngan pen is ngobhai pi awe udoi kan bat uba ya dei bhana kamta kini ki bala player kisner ki bala mong kisner namar ba jur pelat ka kastrik te ngan pen i pi awe udoi kan bat uba kongsan bha i pek uni udai to kan bat uba ya dei na kamta kini ki ba jur kastrik ki bala mong kisner ki bala player kisner te une udai we udoi pek bha hang ne ngan pen i phi kisla ki long to pek ki uding long to te ya une ngan ni thu phi phila ban siam keleng ki jaka ubun bha ha ki jaka balong sngam jaka balong klau te phila ban lap ya ukum une badlada phi bam ya ne ngan ni thu phi ulong bang bha ngi seneng ya khot ya ne ujarang no te phi bam ya ne ulong berjauh bertiang te ubang bha pi sa set kan ya une barsadi ya ka kan sa jambiang ka jing mong jung phi hapok kisnir ka jing player jung phi kisnir bat ka kastrik ka balajur palat kan sa khoj nang tang ani thu phi kidang don susu ki wei ru ki kenbat ki bayadai na kamta kini ki bala player kisnir ki bala mong kisnir ki ba jur plat kastrik te hendrei ya kita ngan sapen ipat ha ka wei pat ka video anda ngalayo por ban ring bat pen i phi ki ba kwa ban tip te hang ne pek bha ya une swa bangan sayo ban pen i phi sa ki wei pat ki dawai ken bat ki bayadai na kamta ki ba la player kisner ki bala mong kisner ki bala jur plat ka kastrik pek hang ne swa longom to tidak lek syaki klau balong sengem pin sayu i don ru ki badang khamlung ki ba jrong ki ba plung bha te kum kine ki bon bha ha ki jaka balong sangem te lada phi kwa ru ban kili jing kili yanga phi kwa ban tip hang no nga ai dawai phila ru ban chupun yanga ha une nombar nriu knai not knai rusau ar nyau lai nyau nriu knai not knai rusau ar nyau lai nyau phila ban chupun yang hau ne nombaro lada phikwa ban kili jing kili phikwa ban tip ya ki ya ka jaka bang ai dawai ro ngan saya thu ya phi te lada phikwa ban kili jing kili ro sa komen ha kanega ha ko komen jung phi te ngan sa reply ya phi te tangkat ne ko boleh sebut ngan saya sempat